Ki dekhot jong ka seng KSU Umsning Circle lengba jong ka Education Cell. Deka jing sokya halor ka jinglong jingman jong ne juk thamai ke pamenta ba ki khna school kilas dang banle ye ki kam ki bolong persya ye ka pule dang le bat ke bolong persya ye ki kendon pnyai school bat la ru banong ba ki katto ka ne khna school kim shen ranchu banle ye ki kam ki bolong klemakor bat ke bolong persya ye ki imlang salang ka ba kentup kum ka jingti secret la ne biri ha ka por ba ki dang don ha po ka school uniform ka jinglet changkai Marsin Y school de ki chain school ka jingelu samla bat ka jingye kendu samla ha ki lenti ki sengkin da ki school uniform bat kiwe ki kam ki bakum ki khana school kim dai banle bat ka ba hakmat ke di ba seng ka angnut ya ki khana school bakin light na ki jingti drugs ki dekhot jong seng KSU na Umsning Circle kila panlong ya ka jinglet ye kendu ya ki bor pnia school baper na du hanin gesngi khamtam hasor Umsning bat ide da ki jingtho bandon ka jingye trilang hapdeng ka seng bat ki bor pnia school ka balong na ka benta ka jingshong chengan jong ki khana school bat ka jingmontoi jong ki kimi khpa jong ki khana school nadu hanin gesngi ki dekhot jong seng KSU nagani circle kila mi ban let ye kendu ya ki bor pnia school baper hasor Umsning hene gesngi pat habayo abani karan bat ki dekhot jong seng usamla larap nongbri ubri education secretary jong seng na Umsning circle bat usamla justar nongbet ubri publicity secretary kilong bagani ke jingshim jong seng dagani ke sinjam kalong bante lakam ye ki jingsniu yo bagita kam sniu kinrung shaki khana pule jong ka jai ban reu kaseng gaburu akmat ya ke jingkodor jong ke jingpule na benta ki samla pule la ke dai high school la ne ki college shishu kite ginong ilam kil ong ba kaseng glade banbu ya ki volunteer hak lengi jaka ban pengor ya ki kena school bat buru da ke jing maham balada don ki bale persya kaseng hi kan sele ya ke baron kam rengkat ke jing pentip syaki bor peniat school bat ki bayi ngasem jong ki bayi le persya menta kasngi bat menien kasngi kalai pui trik bat menta ka strik jong November ka KSU Umsning Circle lengba ka education cell harengkat ka jisran lang ki nongelam jong ka Umsning Circle pro nilayo ban kendu ban mi syaki school bat banyathir bat ki nong priat school habai dai bat ka akor ka burom jong ki khna pule hakane ka jok ka bamenta kadau bopelong ingi bangin wan menlemi syaki school ki college kalong ba kum ka education cell hi ni jupet perman ni juyut khmi ya ki khna pule bat ya ka jinglong jingman jong ka pule puthi omtang ki jinglong jingman bat ya kayat kayang ka akor ka burom lah ka tin ka thlit ha karyam ka bej bat ki wei de ka jing kendu jungi bat ki nong peniat school nilai kran shibun bat kiru kila persengau hangi ya kijing kibaki ki ya kendu khamtam habai dei bar ka akor syabar jong ka kampus jong ka school dan ka college kum kaseng nila persengau haki ba ninai ka ketika mon ka ketika diang bat nila buru ya kijing maham ba ki kena pule lan kita ki kena ki samla pule ki ban bat but renti bat lada kaseng kalap ya kino ki kena dan ki samla pule ki bayat lat na ki kendon jung ki school dan ki college kumjuru ki kendon dan ki jing maham ki bakaseng kalabu ngin le ya kedon kam bat lada dairu ngin pensitom harangkat ka jing tip lam ki nong peniat school nong peniat college kai ke ba kaseng kale kamdei bong nam ta ka jing mentoy jung jono kari nam ta jing mentoy jung phi ki kena pule bat tobat tobut renti kenang ba kani bero kanwara i kajing bha jung phi ki khana pule hi ba ngin kliang seng mi kerpat ya kayeng kesem kimi kipa kitmen kipara jongki bat kumjuru ya ki nong punya snong ko pitep PE meta ni ki school jungi hapo batawer hapo Umsning ki school ki bahap akishnong sudahi te kun lihat keseng nila ya volunteer nila ya pet perman ki kena sni stai tingi yui ba kidon ki kena school ki ba hak uniform school ba kidon ki lihat pat ki kam ki ba kami hap bat ka uniform ba ki pong kumila pat keren ton ki dukan sha ki dukan kapsnyu ki beauty parlor ki kali kamai ba ki shongkai sni stai ki jingdi secret hakti bat ka uniform
kijingi Tir Raja, kijingi Bam Golden, kalong ke ba himna ban pedang kat pendon haka uniform school. Ti hawai kata kajing mu bashimet jupi ngimla ban batai Henry nang liang aseng ipat ngipet perman dong ngipikir bat ngimaham hiru itu kena pada gaya pedang ya kini kikam ngini liang aseng ngimbat baku ada benrap ada keren dari education secretary bar kajing tip lang jong ke school jong pinya jong ke school ngin le anu ko kam lari aku prinstom ni piru ngin le kata bentah te ngin liang ka KSU Umsning Circle sasisin ni kerpat ba teng hadin med one meet school baro ni ui ba kadon hiru ka jiko hane hang tai teng ngim tho mo tang ba kadai ru ba nirang kamru ya ka jing keren ni ka jing pikirlem ka be ni jing sem don ki parents meeting ki bela ada pro bun ki bisa ong sak keno kla ba haying khun jungi ubyang ne ka khun jungi ubyang school gim tip ba ki le kumta Kadika kum jintip jungi ka school kam deka school ko ba ngilet ban le tamasa kadika school bungi wat ka jinang ka jing start te ni kentu bat ni panlang ka jing telang na kalian ka ying ka sem ba kum juru na kalian ka shnong ka thau te bat ka ju ka por na kalian ka seng ni maham tinge bat ni na develop ni bio ka jing ujor mentala arteli bat kita bangi la bio ka ujor ngadep ai ka jing sneng ka kum ko kondon juga an jong ka seng ba kidon ki breu ki ba yakan kanshlen ki tam kuchat ya ki khna school ba ki khna kan thei hawai ba yang hasil ter jong kan ka sorok ba te ngi liang ka seng i gitaru ngi pen ba ngi budin inu ba don bale inu ka kam ka ba pen ban nim sung sok husnga ni ki khlung khna ni ki kan thei ki breu kham tam ngi liang ka seng ngi wan chapi but la don muta ka jingja hangnu subha pentip sengi ngiliang seng ngilang blak kloi bandon bat phi hakam ta nu ngin jada bat bangin ai ka jing sum chep susangan egi kun kan thei egi para egi khna school jong bat ka ju ka poru ngi kerpat ladon muta ka jingja hangnu hakini ke ka benta ju ka umsning ba phi ba yu i kan kam subha ban pentip sengi bat lada pentip sengi ru dalong ka bakloi subha ban simkhialang khindiat ma don hi ke jingi asmo bila dep karan bagi asmo bagi ki ong ba kimri ki para la jong kimri ba hing jong mai dep sato te kum kota ki ka long ba ka ba yap ha ga jet ben jungi la da ka long ba ta bom de ka para la jong bom de ka dok asnam la jong ka mai dep sato te la da phiso don kam haru ta bun kamru subat ki sipang petip ki ka sang ni liang sang brang ngin wan ngin ai ki ju pristom ko paka ga de unta jing jab kan don hanu put sam jong ka umsning la ne shekwe ge benta jong ka rekasi ge jong ni na kalian kasang hi ni ai ka jing ka korwa ka basai kum la karang spang ka school mene ba kum juru ini no ki bo kwa ban sim kabu ne ki ba kwa ban le ban no kam ban pin num minum persong set tusnga ni kina be ak tak jap populi ba kum juru ki ting tlit ini ki bru ki baket ki na school haki auto la ne haki kali kamaya henu ki benta ya so ki ting tlit jung kiru kalau teng kabam kam itna ap ki ken ki kina te naliang jungi kaseng yang bagi wan ta kasni bagi pensung feeling bagane ka khubor bagi press di media bi bagi subha ban ailang ka jingi tre thang ba ki khun ki persalane ki pateng jongi ya bagi ha chusnu benta kimdon ka jingi hat ti ka bashet ka basai kum kaseng ka de ka jing stang bat habangi sedang ngin yat be shakman bat ngin yai bud dian na shakman ngin yat hak lenti ka bang ngin ni lashim bat ni mahamru igi khna haba philawai ni ki school jung phi ba phimbet ban shang shne shatai ba phinlek shne shatai bat kan long ru ka ba itnat lada philek bi hi shayeng om ba phinlek kai shne shatai namar ba ka ithamula lada kum ki khna pule ha ki uniform jung phi ha ki id card jung phi ba phinya sham makana shne shatai namar ba kum khna pule ka khna pule kam idei hok bat kam itnat ka sengru nesh khman kena epek perman bah bat ki volunteer ngila pen kre ba nakoi kisngi bat ladalap ngin sale ke don kam bat ngin ai jing sendang daga pating ye kitu ki kena ki bayat like